namar ba ada pijak gijing satkan unwan kusut dan unwan bulai tila ada wan kusut un pinang sniu la wan bulai pin kelabamut ha boile bat ka jingkam nong genti ke jaka ku mengalak pensai na kapor sekpor haki dorbar haka tusni bangalit simti nangkong ban haka nikasni ka dorbar jong kan nyutri ke bangil pensai kalong ba kani kalau ngam tilabat penden tangli katkum ka nongrem jong ki kot kisla kadei ka laus iem haba ka ong kalau haba ong laus iem kamut kadei jong ki kurs iem kamdei jong us iem tie mentala ding ong lau lendo kamdei jong lendo andre dei jong ka kur lendo tie kani kalau ngam tilabat penden tangli kadei ka laus iem ka jong ka jas iem yong bat ka jas iem li ka iem yong dei tang ka kepok ka jong imi jongi badan benta ya kani khandau kani ka jaka katkum ki kot kisla nadu kapor British nadu kapor Karen ti hadu ini kisngi bat hadin ba lengkot hadin ba us iem ba persya ya kani ka jing banyak baik ha kasnem khat khandai spa khandai paulit baking star simyong ulam mudui daki kis ka mukot duma persya ya mi jungi hapo yen ka syari jong ka district council kut hasilong ti kani ka mukot duma kala ne kumba Arkos nem lai pos nem duna jadi tat hadu snem arja kadwei haga jing walong siem di jonga ma misala ban poi haga jing snuthu jingmut ya kani kakam bat kata ka jing kam nong kanti kalong sabar na ka ka ba ka hima kala menjur ka dorbar pajba ki menteri ki lendo ki bakrau jong hima ki sordas nong baro kat ki bala men kat ki bala ya wan ban sim ya karai ban menjur bangin penkut no ya kajing kaja hakani kajing long trai ya kani kalau lang tilaban penen tangli ilai menjur bahkan long no ka joint property hapadeng ka himalang rin bat ka kurs imyong ko jong karoin ke nadu kata kam don su ka jingkam nong kenti kam don su ka jingkam ri kenti henry kadi ka joint property hapadeng jong ka himalang rin bat ka kurs imyong ko jong karoin hadin ba la dep rai na ka dorbar hima ban ya sukno ya compromise no ya kata ka kis kabala ai do lit ba king star simyong house nam khat kanai spa kanai po kat kum ka kendon jong ka kot yasuk ka dulir yasuk ka compromise dit ngin chna haga jaka ba ngin penyak da ka hima lene da ka kurs imyong nimle su da kata handa ngishna ni thau da ka management board ka ban kontup lang ya baro arliang ki nongkit kam na kalyang ka dorbar hima usiem ki menteri ki lendo ki orang ba bat kum juru na kalyang ka kursi jong ki dukot jong ka kursi jong ka po jong ka roin te kani ka management board kan kontup ya kini bro arliang bat kan pej bat penyak ya kani ka jaka lalu ngam tila bat pendentang li tang ya ka badai ya ka yo ka kot ka khendo ka siap bat ijingmi te kani ka management board kan sensar kan pej tang ya kita ki badai ya ka khendo ya ka jingmi ka jingyo andai kam don benta wat haka sensar khadar kabadi hapo kiniki hapo ani kalau ngam tilaro yak baro ki kam snong kam thau hapo kalau ngam tila ka jingthung rang ba snong ka jingwang rang ba snong ka debek ka ikhtiar jong siem ka dorbar ka management board kam don benta ti sabar na kani ka management board sabar na kalau ngam tila bat pendek li ka management board kam la bentuklar iru ya kani ka management board kalau be thik tang hakini ki artili ki kendo tikai ba pidan man ong pada halo kejing keno tigi liang bagi ong ba hikam nong kenti ya katina jaka halo kejing keno jong ki ngan la ong ba ki de ki breu hi ki ba don kejing kwan mentoy yela dia namar ba kejing keno umdei ba kim tip ani umdei ba kim smuthu lada ong ba kim tip ki kloy ban wan bat nakapor syakapor nadu kapor bangila yasuk aha usnem arja khatwei hadu menta nilai pensai na kapor sekapor bahkan ni kanong rem jong jing suki ni ki kendon ka syong ying chong sem ka rep karyang jong ki khun ki hajar hapo kani ka kendau i syong kelut lat lut ndar kampan siu khajna hang no nuru je kumbalong hadu menta ka jing sisa nadu mensuaru ki khun ki hajar ki pajba jong hamalin kim juyo benta kim juyo share kim juyo bah kim juyo na kata ka jing yo lung khajna na ka doyong emotion ndai yo betang ban rep ban riang ban chong ying hosem dekat kum ka kendon ka ba nilai sup ya kata ba nila thok shai hakakot dia sup ba na kaliang jongno jongnuru imdan kam ban lung khajna tiki ba bun ki pajba ki snuthu bakla ki ong ba ki tieng ya ka jakarep ki tieng ya ka jaka chong ying tenrei kim pek kim snap ya ka jing pen shai nila surf nila pha ya ka
dulir ya suk saman kisnong bakin pensai haki por balade nando snem arja khatwe bakin ni ki kendon pidi ban puli khnang ba phinom snutu bakla ba phinom sha elam bakla ladang isu ong tang ka ktien ni pensai ni klem pha ye dulir suk ki bri ki nang yodong nila pha nila soft notice halor katakar compromise deep nila pha saman kisnong bar ki bri ki bam yor ni kloy ban ai haki tu ki por denre ini ki bri ki keno impe ya kata im snap ya kata isu keno baik ya kata kai ju seju kami kembali tang bagi keno ya katien ila file na kalian juga ngasukwa penong tang kami lada hidon sisa kata kajing tu ban dan kajing kekli na kata kabha kamiat kasuk jong kahima na ong well and good na ai kajing tak tinga ai kajing ro yaki dai kiat da kano kono kun tiru henrei ka motif lan ka jingtmu ka jongki kalong na banta ka wei kat baki pen pau ski pe ba da ka wei kata pat nga pen rem kum kata namar kilong arsap tila da ki lek banyak hi lan ki lek ban satkan ku mangila yo snow ba bandawa ya kata nga ong kata ka do ka mon ka jongki hapo ka risi sencha pat ba hapo ri india ngi kalong lak lut ngim lak man khang la da ki yat da ka lenti ka bom pen mi ya ka jing ya ka ja ka jing man sam henrei hakapren kata la da phiya da ka jing shisha la da phiya da ka hok kamut na next kem na tips kem ba la da phi ong mali shat khan da ka lenti jong ka jing shat khan bat phin lap shisha ka hok hangta yo phi babi ba phi kum le namar ba la da phiya ka jing shat khan un wan ksut le un wan bulai tila da wan ksut un phin nang sniu la da wan bulai phin klaba mut la phi klaba mut pat ya ka e ba phi le man swa katu kan num kanom ya dei chu tang chu encounter yu blai ha ga jing sat khan tong ka ege ke jing thu jong ki baro kala kala khong khong kam galong in share kat wa khanang ba ka ki namar ba nila ai na kapor sa ki pat ba ki ba mi ka jing persya ka ni ten re yo le si kidang don pat ki view ki ba kidang ai da ba oh pin ngimpat tip oh ngimpat pana kum kita ti khanang ban kan syai ti ngala man ai pat ha ko kapor la da yang mentah ni kelam long ready ya kata dia dah kapur in abi kan kamu kenapa norah ke sini